Ladon ka jinge thu khana na ka Bible Laong siya phang way brew ba kerteng u Jacob Uneu Jacob udon khat arngot ki khon shen rang Don way khon u bau pa u ije Lapen shna ya u da ka jan ba budrong ka ba itnat bahaban pet Uta udayu Joseph Laong baha kawai ka por ba u Joseph ula pos new ba baro kiran jup sokau jong ki handman bat ki para ki wan dam bat mane ya ka runjup sokau jong u nalor ba ki handman kila isi lupa ya u namar ba pa jong ki ula shiliang ka ba mot ba kham e ya Joseph Kat baki handman ki don shalom jingai ba nalashnong ban sharai ki jingri jingdop ukpa ulaong ko Joseph kilek pet ya ki handman jome kumno ki yalong u Joseph da ka jingman ula kre la krum bat wot ula mare ula wat ya ki Khatu ula shem yaki Bakidang syara yaki belang Yaki lamrot Uja sebab li ula khot it yaki Uda ongko handman ba it Ngawan pet yapi bapa ipa Ki handman tang marsen yo iya u Ki ong utai utrai jong kejing posniu ulawan Dongin ya peniap no yo Ngin sapet hato kata kajing posniu jong u kan long kumno Kila kem ya u pat kila temu wan peniap no ya u Handrai wayu handman jong u Ula ong ka mentoy ayu ngin peniap ya u Ngin nom yo nong ay ruem Ale ngin ya dino ya u Bat kila dino ya Joseph tang arpau kisbay rupa Joseph ula niar bat ula yam bat ula kerpat yaki ban pelai no yau handrai om don bas ngausen yau marwe uyam ktang sharinong way onum la ashu panyo iya ka ying kasam kham tam yu pa bau ije bat kumju ro yaki lok ki jor sharinong way kat no ka jingut sngau